Shubor nakaslem jong unongsan hima. Chief Executive Member của Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sings iem habakran berkinong thok khobor halor ke delimitation committee ulong baka isi kadang ap ya kai phot na committee ulong ru bah kini ki khandiat singi ula yo i hakilat pathai khobor ba chairman ka committee ula pentip bakin sa IT no ya kai phot menta ubanai ula benrap baka ni baro ka chong ha jing start jong ka committee bat ki khot jong ka shu ulong bana kalyang jong ki kilalong ki bapen khre ban ya khon ya ke MDC ha kan ko khobor Hadu menta habide ka delimitation committee ngidang up ya ka report naka liang ka committee te kumbangi la shania naka liang ka executive committee ban don ya ka delimitation committee but kila don chairman committee or ki members te ngi i hajing start jungki but ngai i mene hapo ki media reports la pau shai ban naka liang chairman yong ban submit na kumno se hapo jong ni u benai tingin up ya kata but nakaliang jungi ru baro ni askwa ban long no election nomor ba deh kapor te ka nakaliang jungi la long be ba la pen kre be